She's the it girl, she can't control it. She has it. Kumshi benta bon penpau ika jing sngolem ika mensiam bakordor jong kasamla Valinda Binong bat kumju iki bahaying ki bahasam ki jongka nakaliang ka kur Binong haribhoy distreng kila penlong da ka jingthang mommati hasor nongpo ribhoy distreng hakmat ka nongpo town shopping complex haka janmiet jong ka santarik ujemmang 8,000 arpolai Hakate jing pelong thang mamati lapoi bani shimbentalang da kipai ba nong song snong ka thain marngar baro ka wei ki kinhun sang bhalang ki nong song snong jong ka nongpo bat kumju ki bana ki wei pat ki jaka ka dong ribhoi ki nong yelam sang bhalang habakran hakate ke jing yelang ki lapen pau ke jing bam hun satya ya ka kaiphot token bala le de ki pulet ka Jaipur Rajasthan bat kila dawaru ya ka jing toket ka babnia bar ka jing bishar ka bahong bat kila buru iga jingkerpat syaka sorkar jella bakan wanra no de ki jaka puli lani ki university ki bapher haka jella khnang baki khon samla puli jong ka jella kinom dan kamshu ban lek puli shabar ka jella bat ban lain nakum kini ki jaj sha ban ben haki weipat ki jaj ben riu ki bala jujia nakapor syakapor nila yo sngo ya ka khubor ka basmusi ka ba mai la batai kumno I khun jong I laklat no kalong ke ka ba smusi bat ka ba pendiaw ya kikimi ki ba ki ba ladu no ya kane ka mensim ka ba koridor jong ikhun ba I jong ki ha ka ba ikhun jong I la le cha ti sa Rajasthan om ban le kai ban le sang so ba ha Henry ili wat jing start ti Henry ka khubor ka ba smusi kumba ipa jong I labatai ilayatu ba ka jing klat no jong I Valinda Binong kamdei ka ba dei kumba hin ni ong mo ba in klat Henry nakaliang jong kaying ki artatien te nga hang ni kum kawe na kilong kami ngi sokhya si sai kini ki jingja ni I ba ki khun samla jong I ki balik pule lani ki balik trei sha ki we ki state dang mentashi snem dunai la dang ambakla la don ru iwe samla ibalik trei sedel hiru kaja hakani krukom hi te hakani kapor namar hang ni nga ingi don bun ki kun samla bat ki kimi ki kpa tenga kerpat ya bamangi ki kimi ki kpa bat ma pi ki kun samla ru haba pilek ban pule la ni pilek trei sabar semua bah ban dalong pikir di ban long kibasian namar ba barabor hi ki priu sabar jong ka state jong I nga I ba yang I ki not is ki kam anong kumno ki kam hingpo mo look down ki ang day te ba namar ba ngilong simple palat te nga karpat ikikimi ki kepala dadon ki kun jong pi ki kun samla kamtam ki kentei ki balik bule la ni ki balik trei sabar jong ka state ke jong I di ban hikai ya ki di ban ong ya ki bakin di ban long ki basian namar ba kindon sibun ki basim kabu ya ka jinglong sida jong ki kun ki keti ki jong I akalang jong aru sikitin arkitek rejenmen akren na mta jong inong tok kubor na Riboy district banakalang jong iru ni pangnod ni snosi halor kene jingja bompoy perkat hak bayway na isamla na kadong ba katang jingi iladu no ilaga jingim klempat da depor kumbala krenda I no ilam jong kanawa pilayo sngow ya jing yathu jong ipa ba nakaliang kiksami ki deny they deny totally that she was suicide by herself tekene kala pelengo yangi punsin kene kakta si siya yangi kumbong ka ketintang gitu ke batharu siya kisetu yak ta kajingpang tengirong isutu makikimi ki pa ki men ki para jong I Valinda Binong ibalakano hadukarno ipangnut hadukarno kisngaw sik thang klem da poy perkat idu no ela ijong ibi betoin tenakaliang ga jong kan ga janmet ngai ku play piwi hakabagan lese kene ke jing thang jong I no mambuti kalong bangin dawai kerpang na kamta ka betsim jong I
Lese ka jelong briu idon sibun ijuna bau blei trekan rat un pedang. Ya kamet sim ji hak ta ka jaka bau pen kre ba nyo ya ka jinjit hai bom jukun. Bar hak juga perlu. Kai ka daw bal pelong ingi bangini lum lang hang ne ka hak janmet kalong ba. Lese pitip na preng pi wei baka daw ba he kalong ba ngindawa yala ka ta ka hok. Ba iwalanda Binong ide banyo ya kata justice. Kumbalai tu ba kan ke jingklap ka pelengo. Ka persadum. Ulo bedum wantap. Namar ba klempoi perkan. Tena kalian ke jonga kan ke por. Kai ke bang aku apan kren kalong ba ya pi ki kun samla. Kam tam ki kentei. Lese bun nak selmajungi balik pule sabar. Tang iwe kentin ibangang aku apan ai pi hakan ke janmet. Yaki kun samla kentei. Be a strong woman. Ka kenten ke ba pide ban pendan kam ha kano ka klimat kolong ba. Ladadan mano balik tame pi, balik kan slenye pi, balik kentene de pi ong bet. You should understand the modesty of women. Modesty of women. Kai ka jengmut kata ka modesty of women. Kalong bapi deban tip ya ka burom jong ka kentei lada pipinan kami ka ne kentin hakano kuno banta lese la ka de hakai jaka paiba ane hakai jaka trikam ke jong pi hakano kuno lese ki don ke bashim ka bui pi suang bet. You should respect the modesty of women. Lada pilong kita ki samla ki badon kata ka mansim kum kata ka jingkan bor ka jong pi ngangai skam ba mdon benut ban sim ka bui pi. Tena kata ka daw hakan ka por ngakan turu om tangi kun samla kentei bat cenrang ru kumju haba pile chikano gono kajaka ba pitre pikta pinam dei banting pide melong basilur bar hakaju ka perru ngakan tu yang kimi pa lese hakan ka juk ka bamenta bunsin ki pa ki kun mat pule sabar balik tre sabar klem de tip hakan go university hakan ka institute ka ba ki pule tang bala pa ki kun lahon nan sim te kum kine ki jingja bawan ja kum kine ki jingja hato kamlong mo kata ki jingpang dan ki jing susi tang tenata ka daw swa bangile kana kuno ka kam habangai pa ki kun sebar ni dei ban yet benya ba kana ki institute kolong kum neo le sela banong lardon kuno institute hanong po le se ki bri ki manabar ki wan hang ne bat pule kim tip ka jayu ki institute henry bangi ki lokal hang ne dingi tibam oh katu institute dek basniu te piro ba pile cebar film tipte kanu institute ka ba kanu ka jika ka batri ba ba pide bandawat na sukin lada pila tip pagalong ka basingan pila ban pa ikun kum ka message ka bangi pa sa ka sarkar lana si kibor ki bahalor bakin sim kya halor jung kane kam nganong epi we demand justice for Welinda Binong. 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 Kublai Shibun. Papelong hingi banwan bandawa ya ka hok jong Welinda Binong kalong hadin bangiyo ya ka kubor kabasusi namta gaying bat kasem bat kentai samla ngino mekran ngi sunrang ngikin kan tek kerpang ngipi ki samla ka ka ba ngiyo ya ka report ka ba mapi kentai samla anda pila jangai na ling lasem anda la jagi jinja basusi ngisha keno lah bujai porukom handai ngi kum kon samla sunrang ngim kwa bagi kon kentai jungi bakin sa ban blem hagita gi benta ngi soto pilihwat ya jing start pimina yeng pilihwat jing start handai kiwai andala jai bot jinja basusi ya kalung yeng jong au jung pi ki keno na kumne na kumtai but dalilai ruam bakai chenoyov bahkan ngai ye kita gi jing kentho but dalilai ruam bagai chenoyov kan pedang ye kita gi jing kentho but gi jing keno handai ngadala de hau arjar lai ngalada mat ban pelaj nak tersim jangki runar hante ha Gujarat hau arjar lai nak jing lekan sleng bat jing budden bat jing tumo jangki kapas new shalandet habi debi kun samla kan tei jongi dei mangaba pelayem
Dia mengau bahabi show bat kita Dakhar. Sitayo lenter. Hapok stadium. Bat kita Nongsi Song Joka Gujarat. Ban ngitip baha. Ya bi kun semla ki bamdon Indonesia kita ki nongida. Kanolai pinlai naik tersem jang gini ki riuslew. Namar kata ko sorkar haba pi priang ye kun semla. Baki don kam ye kecing pule. Baki dang haban pedanganti. Nakawai ka kedan sewe kedan. Tawan bono kini ki tenak jing pule. Hajalala jong. Kena bangin don kita ki lat jingena. Kini baru kapau dena marba kasorkar jelau jungi kem semlar pai kemat saki terak pule kibaki sama jungi kiladon saya ketaka kiladon kami saya ketaka kerdan kabaki de bensim ya ku begini ki kerdan pule ban hajela jungi kim semla ban penbang kane gede ka kubor nak liang kai jumayo sa kanosen ngini thang bomati sa kanosen ngini mi persya pai ba bat ngisim betang kawai kajik klat no jang Valinda majong kadai om binong kadai kalenti bat kajik kedong lenti ya sorkar ban pendit penbiang ya kijika pule ha kajela gojungi kenang bangin light na gine sem jang kirius leu kenang bangin light na kijinge kibangi kendo kamtam kemi kepa Namar kata subonong ngilathai bantang bomoti ngilathai bandawa kata ka justice for mo ngilathai sakanawat ki kertang ban sami banginawa kata ka justice jogi tekane kedai ka khubor sya ka sarkar kadai ban long kepala kloi banura ya ki university ki paper hak jelai jungi